Ka Khasi Students Union South West Khasi Hills District ryngkat ka HANM, HNYF bad kiwei de ki seng bhalang ha ka 24 tarik u Nailur 2025 ki la pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha ka shnong Rangthong kum ka dak ban pynshai paidbah halor ka jingthmu jong u Syiem Maharam bad ka Dorbar Hima ban die duh ïa ka jaka sha ki shipai BSF. Ka seng bad kiwei ki seng bhalang ha kane ka sngi ki la sei ruh ïa ka jingshisha halor ka jingthmu ban die sha ki shipai ïa ka khyndew raid. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u Myntri jong ka shnong Rangthong u Bah Kitborlang Nongrem. Bad kine ki shnong kiba long ka Phatgroh, ka Nongbah, Nonbah, bad ka Dirang, bad ka Ranikor. Te kaba ktah shisha haduh katta katta. Te nga sngew ban ai khublei kaba kham kyrpang ka long sha ka KSU South West Khasi Hills District kaba la lam khmat, kaba la ïoh ïa kane ka jingtip kaba biang por na ka bynta u khun u hajar jong ka Hima Maharam ka jong ngi. Te balei ngi kum ki samla jong ka dong ka thaiñ ngi ïa ïeng tylli ryngkat bad ka KSU, balei ka don ka daw na ka bynta ba ka ktah shisha ïa u khun u hajar jong ka Hima ka jong ngi. Kumta baroh ki seng bhalang ki lem tylli mlon ïa kane ka mat kaba ktah ïa ka shongsuk shongsaiñ bad kaba ktah ruh ïa ka pliang ja jong u khun u hajar jong ka Hima. Balei ngi ong ba ngi pyrshah ïa kane ka jingai ktem sha u shipai kumba 70 akar? Kane ka jaka kaba don hangtei hapoh Phatmula, ngan ïathuh ha phi khyndiat katkum ka jingtip, ka jingshem bad ka jinglap ka jong ngi. Kane ban ai ïa ka shithi ha u DC na ka bynta ban ong ba nga ryngkat bad ka Dorbar Hima ngi ai ïa kane ka jaka hapoh Phatmula. Lada na ka liang jong phi ki paidbah nongshong shnong jong shnong Rangthong, phim ngeit, shim ïa kane ka kot pule ma phi. Kaei ba u Syiem ryngkat bad kata ka dorbar, kata ka executive dorbar ka thoh hangne. Phin sa tip bad phin sa ïohi. Bad kiei kita ki myntri kiba don ha syndah ka jong u Syiem, hangta phi lap. 28 tarik jong u bnai June, ka executive dorbar jong ka Hima ka la shaniah ha u Syiem ryngkat bad katto katne ki myntri ban leit kdew ban ai ïa ka jaka hangta hapoh Phatmula ha sha Poitram. 28 tarik, kdew shai ba ka shaniah, ka executive dorbar ka shaniah ha u Syiem ryngkat bad katto katne ngut ki myntri. Lada phim ngeit, shim ïa kane ka kot pule. Bad ha ka 29 tarik July la leit kdew ïa ka jaka ha Phatmula. 29 tarik July 2025 la leit ban kdew ïa ka jaka ha Phatmula sha Poitram. Paidbah nongshong shnong shnong Rangthong, phi sngew kumno halor kine? Hato ka dei ne em kaba na ka liang jong u Syiem ryngkat bad kata ka executive dorbar ïa kaba u Syiem u la leh? Lada na ka liang jong phi phi ong em, shim kine ki kot. Lada phi ong hooid, shim kine ki kot pule. Bad ynda hangta 11 tarik na ka liang jong ka KSU South West Khasi Hills District ka la leh FIR, ka la leh pan ai, ka la leh pan RTI, sorry, ka la leh pan RTI na ka bynta ki kot ki sla ïa kaba u Syiem u la leh na ka bynta kane ka kam ka jong u Syiem. Bad ynda ka bynta ka la lap, bad naduh 11 tarik haduh mynta sngap jar balei. Na ka liang ïa ka KSU ka la khot lang ïa ngi kum ki nongïalam seng bhalang bapher bapher hapoh jong ka district ba ngin ïa mih shakhmat. Ynda ngi la ïoh ïa kine ki sakhi ki sabut kiba biang na ka bynta kaba u Syiem u la leh na ka bynta ka hima ka jong ngi. Dei hangta ba na ka liang jong u Syiem u sngap. 11 tarik u bnai August, 15 tarik u khot ïa ka special executive dorbar jong ka hima, u ïathuh ïa ngi. U ong ba dei namar ba phi beh ba phi, nga hap ban khot ïa ka special executive dorbar ha ka 15 tarik jong u bnai August, kaba long ka dei ka sngi Independence Day, ka sngi jinglaitluid jong ka ri India. Um kai shuh bad ka dei sha aïu. Hynrei jingshisha ka 15 tarik ka dei ka sngi laitluid. Ngim dei ban ong ban pynlong ïa kino kino program na ka bynta Hynrei ngi dei ban ong ba ngin ïa leit ban ai ka jingpynkmen na ka bynta ka jinglaitluid jong ka ri India. Ba khyndiat. Tip dorbar jong ka hima. Bad ngan sdang na ka kam kaba naduh ba la sdang saphriang kane ka jingai jaka ïa ki shipai hangta ha Phot Mula, ïa kaba nga ngam da tip bha ka don hangno. Baroh ki nongshong shnong ki la ïa kylli ïa nga, ki ong, Myntri, ka la donkam ne em ba ngin hap ban ïa shai ïa kane ka kam? La phi u myntri jong ka shnong, phi don bynta ne em? Hynrei ngam shym la shim ïa kano kano ka rai kaba khluit ban ong ba ngin da donkam ban ïalum ïa ka dorbar shnong ban ïa pynshai. Hynrei nga sngewkmen ha kane ka por nga don markhmat bad kine ki samla kiba ha kaba sdang eh ngam len ïa ka jingshisha ba ka la ktah mat ïong ïa nga u myntri jong ka shnong Rangkhang uba dei ruh u dkhot jong ka executive dorbar jong ka hima. Namar ka jingkynnoh kaba nyngkong ka long ba ma ngi ki myntri ki lyngdoh jong ka hima Maharam, kumba la saphriang social media, ngi dei kita ki khwan myntoi, ki lalot spah, ki mendiri, haba ïadei bad kane ka mat, haba ïadei bad kane ka kam. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ba hadien ba la saphriang ha ki social media da ka jingsngewkhia, kum u myntri jong ka shnong bad kum uwei na ki myntri jong ka hima, nyngkong eh ngi la kyntu ïa u Syiem ban lum kyrkieh ïa ka executive dorbar jong ka hima. Bad dei ha ka 15 tarik na ka liang u Syiem u hap ban lum kyrkieh ïa ka executive dorbar jong ka hima. Na ka liang jong nga bad ki para myntri, khamtam ki myntri kiba don shane shaneng, ki bym tip tang ïa kata ka jaka, hynrei ngi la ngat ha kata ka jingshah kynnoh, ngi la buh ka jingkylli ïa u Syiem halor jong kane ka kam. Hadien ka jingïatai ha ka executive dorbar kaba ngam lah ban detail hangne ïa kata, ka jubab na u Syiem ka long ba hooid ka don ka jingpan, kato ka shithi kaba la poi, kaba la pule ha ka executive dorbar kaba 28 tarik June. Hynrei ïa ka process ban ai kam pat don kaba kum kata. Te na ka liang jong ngi hadien ba u la pynshai ba bym pat don kata ka jingai, ngi la hun. Bad kawei pat ka jingpynshai ka long lada dei ban ai ruh, dei ban wanrah shuwa ha ka executive dorbar jong ka hima ban ïatai, bad ruh ban ïoh ïa ka approval na ka full dorbar jong ka hima, kaba kynthup ïa baroh ki myntri jong ka hima. Kata ka dei ka jingpynshai jong u Syiem bad na ka liang jong ngi ha kato ka meeting kaba 15 tarik ngi la sngewhun ïa kata. Ngan ong hangne da kaba shai ba lada palat nangta, ngi ki dkhot jong ka executive dorbar bad ma nga kum u myntri jong shnong Rangthong ngam lah ban ong ei, kan dei ka kam shimet ka jong u. Lada palat na kata kaba ngi la pan jingshai. Te ngi la pan jingshai kata, ngi sngew ba ka la biang shuwa ba ngi ap. Lada ka wan ne em kaba kum kata ka jingïakren biang ha ka executive dorbar, lane un wanrah ne em ïa kata ka mat ban ïakren ha ka full dorbar. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynshai ïa lade. Hooid ka jing myntri shnong leh bakla myntri ha shnong Rangthong nga dang nuksa. U ïa clash u Syiem bad ki nongshong shnong Rangthong. Ka dorbar shnong ïa shnong Rangthong ka phah ïa myntri ban ong ban un dih. Phah ïa myntri ban ong ban un dih. Rah ïa kata ka ïa pdiang re lane ïa kata ka ïa clash da Rangthong u Syiem. Ka ïa buja ka long ba ha Senate ka la thoh mno, ne katkum ba aiñ ong ba tang myntri ba la complain. Ha Senate u myntri pat thoh lem no, ong ba tad shi pynkhih shnong, tad shi pynkhih hima, tad pynkhih syiem shah slot. Ka mut ba kam dei ba tang ba slot tang u myntri. Hynrei ka dei jingpyrshang ban thombor wat ïa ka sur jong ka shnong hi baroh kawei. Kita ki dei kiei kiei ki bynta kiba donkam ban pynbeit, kaba ngi donkam ban sngewthuh. Ngim shym la kren tang namar kata, hynrei ngi pyrshang ban wanrah ruh ban sngewthuh thymmai ïa ka synshar khadar, ïa ka jinglong jingman jong ka hima Maharam hi baroh kawei. Bad lada ngi phai sha ka jingai pata ruh, sha ka jingai pata, ka long ngi la phah da ka jingthoh sha u Syiem, ngi la phah jingthoh sha ki myntri bapher bapher ba kin ai jingshai. Namar kumba long mynta, lehse tang 30% ruh ym don ki nongshong shnong kiba dei Khasi thaiñ Border, kiba rep ba riang ka thaiñ Border, la noh katto katne. Te u Syiem lane uwei pa uwei myntri, ki dkhot jong ka dorbar hima, nga sngew ba ki dei ban pynbor u Syiem ban pynshai haba dei kata, ban ong ba katno ngut la ai pata haba dei kata, bad kaei ka daw kaba pynlong ba ki Khasi jong ngi ki duna hapoh jong kito ki dieng thaiñ. bad dei ban wanrah ruh ïa ka resolution haba dei kata ka bynta. Bad nga sngew ban ong ruh, nga sngew ban ïathuh ruh khyndiat ïa ka jinglong jingman ha ki snem kiba mynshuwa. Ka la don ka jingpyrshang jong une u syiem, ki briew jong u syiem, ban pynkylla ïa kane ka khyndew hima kum ka khyndew shimet. Bad ha ka snem 1998 ka la don ka jing, ngi don ki myntri hapoh ka hima Maharam kiba kat ki myntri. Ha kata ka por ki leh kumno, ki dei ki myntri, myntri napoh Mawten, Rangmaw, Mawkyrwat, napoh Ngunraw, napoh Mawnongnam, Mawkyrwang, bad kiwei kiwei ki myntri ki mut ba ha kita ki por ki la ïakhun da ka case pyrshah ki briew syiem, bad ki la lah ban wanrah pat, ban pynlong pat ïa kata ka khyndew ba kam dei ka khyndew shimet, ka khyndew kur, hynrei ba ka dei ban dei ka khyndew jong ka hima. Te khmih lynti ha kane ka por ruh ba ki myntri ki jong ngi ki lyngba ka jingkyrshan lem jong kiwei kiwei nongshong shnong ki dei ban ïaleh ïa haba dei ba kine ki bynta ki jingpyrshang ban thom dor, ki jingpyrshang ban khñiot ïa ki khun ki hajar ki hima Maharam. Ha kajuh ka por, kane ka por mynta, kumba la sngewthuh mynne, u myntri u ong kumno, u ong myntri nga ngan dei uwei u ban ïeng ban ïakhun lada ka don kata ka jingthmu. Ka jingthmu ka la don lypa, nga shu ban ong, hynrei na ka liang u myntri, ba la dei ka por ba u myntri jong ka shnong Rongthong u ïeng namar kane ka issue, u ïeng namar kane ka kam. Bad lada kum ong mynne u syiem de tharai ngam tip ïoh mut mynta, hynrei lada dei kiwei ki por mut u slot beit u myntri Rongthong. Hynrei lada dei ba slot, lada dei ba ka en kano kano ka ïong leh jong u syiem pyrshah myntri Rongthong, lada u kren namar khun hajar ïa ki mat kiba ktah khun hajar hima Maharam, nga sngew ka dei ka kamram jong uwei pa uwei nongshong shnong shnong Rongthong ban ïa kyrchan lem myntri. Bad lada ha shuwa pat kata pat ka long ba ka dei kamram jong uwei pa uwei nongshong shnong jong ka shnong Rongthong ba un kyntu lem myntri ba un pynsngew ïa ka rai jong ka dorbar shnong. Sngewtynnat ba na ka liang jong ka shnong, na ka liang myntri u la ïathuh ïa ka mat kaba rit, i la rah sha ka shnong. Bad nga ngeit ïa kane ka mat ruh ki la dei batai ka shnong bad ka don ruh ka rai jong ka shnong. Hooid, ki jingpynshai da ka ktien ki long kumwei, hynrei ngi hap pyrshah ban peit ïa ki jingthoh jingtar kiba dei ki sakhi kiba biang. Bad kumba ong mynne ba ïadei bad kane ka issue, hadien ba dei kane ka jingthmu ka long ngin ym ailad na ka liang jong ka seng lem bad kiwei kiwei ki seng bhalang hi. Bad haba ong ba kam pat don ka jingïadie ïathied, lada ym dei ba lap ka por ba biang, lada dei ba lap ba la ïathoh ïatar lei, kam dei shuh kaba suk ba ngin dang ïeng ban ïakhun. Hynrei nongdok ngi dang lap ha ka por ba biang, ha shuwa ba kin ïaid shakhmat da kiei kiei, bad ka pynlong pat ba ka dang sahkut haduh mynta. Bad kumba ong mynne da kiwei kiwei nongïalam, ngi kwah ban pynthikna ba ngin nang ïaid shakhmat haba ïadei bad kane ka bynta, ban pyrshah ban kren haba ïadei bad kane ka bynta da ka pynshong nongrim na ki sakhi satar kaba ngi ïoh. Kat haduh ba kine u syiem ryngkat bad ka dorbar hima lane ka state dorbar hima kin shim ïa ka rai ban ong ba ka rai jong ngi ka long ba ngin ym ai shuh ïa ka jaka formula. Lymda poi shuh haduh kata, lymda kim pat lah ban shim ïa kata ka long ngi hap ban ïaid shakhmat. Namar ngin ym lah ban shaniah, ka ktien ka lah ban ïalam bakla, hynrei ki kam bad ki sakhi pat kin paw la kumwei. Te ngam kwah ban kren sha ka rai jong ka dorbar hima hi baroh kawei. Hynrei ha ka 6 tarik pat na ka liang jong u syiem u leh kumno, u la phah ïa kata ka shithi sha ki bor district bad u la ong ba ma nga kum u syiem ryngkat bad ka dorbar hima ngi la pdiang na ka bynta ban shna ïa kata, ban ai jaka ban shna ïa ka ktem shipai. Ma nga bad ka dorbar hima. Mano kita dorbar hima? Dorbar hima ka kynthup ïa baroh ki shnong, ïa baroh ki lyngdoh, ïa baroh ki basan kiba don hapoh jong ka hima Maharam. Kaba mut ba kata ka rai, kata ka jingpynshai ban ong ba ngin pat ai na ka liang ka dorbar pyllun ka la ïap noh ha kato ka shithi jong u syiem. Lada ka dei ka jingleh marwei jong u syiem, nga sngewbha ban ong ba ka dei ka kamram jong ki myntri kein ba kin leit pan jingshai haba ïadei bad kata. Bad ha kata ka jingpynshai ruh da ong ïa ngi ba na ka liang hana, na ka liang ka dorbar hima kam pat rai ban ai jaka sha ki bor sorkar ne ki bor district kumta ter ter. Hynrei ka 6 tarik pat la dep ai da ka jingthoh hashwa ban lum ïa ka executive dorbar. Ngam tip ki ïakren kumno executive dorbar. Ngam tip la ka long ba ym don kiba nud ban kren ne, baroh khoit ki la shu long u syiem u la shu underestimate, u la shu ñiewbeiñ da kaba pynlong ñiangkohnguh ïa kita executive dorbar. Kata ngam lah ban tip. Hynrei ka long ba u la dep rai shuwa 6 tarik, ha ka 8 tarik pat u shu pynkohnguh ïa kita ki briew, lane lehse kam don ka jingïakren ruh, lehse u shu pynshai u syiem. Kata nga sngew ba ka dei ka bynta jong ki members jong ka executive dorbar ba kin kren haba dei kata. 6 tarik leit ai jaka shipai khlem da lum dorbar. 20, kumba long mynta haduh mynta pat lum hi ruh ïa ka dorbar hima baroh kawei. Hynrei u syiem ka jingthoh pat u ong ba ma nga bad ka dorbar hima nang ïa rai ban pdiang ïa kata ka tem shipai. Te ka shong ha ki myntri ba nga sngew ban ong ba kumba ong mynne ba ki myntri shnong ki dei kiba mihkhmat da ka shnong. Bad nga sngew ban ong ba haba dei bad ka khyndew ka shyiap lane haba dei bad ki bynta kiba ktah ïa ki khun ki hajar, kiba ktah ïa ka ri u jaitbynriew. Nga sngew ban ong ba kumba u myntri jong kano kano shnong, ngam ong jong ka shnong Rengthong, jong kawei pa kawei shnong, u myntri u dei ban mihkhmat. Bad nga sngew ban ong u dei ban kren ïa kata ka sur kaba ki paidbah na shong shnong. Bad nga sngew ban ong ba lada ïa poi u pud ba pat ai jaka lei, nga sngew ban ong ba kata ka shnong, uta u myntri uba leit ban mynjur ïa kata u dei ban wanrah da ka rai jong ka dorbar shnong. Namar lada ym leh kumta ka mut ba uta u myntri, uta u lyngdoh, uta u basan um mihkhmat ïa ka shnong lane ïa ka kur, hynrei u mihkhmat ïa lade shimet. Bad nga sngew ba lada don kaba kum kata lei, ka dei ka kamram jong ki nongshong shnong ban leh ïa kata ka bynta. Hadien ka 28 tarik pat nga la pyrshang ban ïakren ïa ki katto katne ki dkhot jong executive dorbar ba phi don em ka jingtip ba na ka liang jong ka hima ka la leit ban leit kdew kata ka jaka, ki ong em tip. Hynrei kaei kaba jia ha 29 tarik jong July ka long ba na ka liang jong u syiem, na ka liang jong ki briew jong u syiem, ki lem bad ki shipai ki la leit ban kdew. Bad katkum katne ka jingpynshai ba la ai ngi ka long ba na ka liang jong ki shipai ki la peit ïa kata ka photmula, hynrei kim shym la treh shuh ban leit sha kiwei kiwei ki jaka. Hadien ka 29 tarik jong u bnai July pat ba ki la leit visit, u syiem u la ong ba to ka la dei ka por ba ngin leh ïa ka joint inspection, ka official joint inspection. Bad ngi sngewthuh hi ba katkum ki kot ki sla ka long ba na ka liang jong ki shipai ki pyrshang ban thied nukot, na ka liang ki bor district ki kwah ban da leh katkum ka Land Acquisition Act, kata ka aiñ ban ïa transfer, ban ïa die, ban ïa thied khyndew. Te ïa kata pat kin leh hadien ka joint inspection ïa kaba ki la pynbeit ba kan long ha ka 14 tarik jong u bnai August jong mynta u snem. Hynrei kumno kumno ngi la ïoh jingtip lyngba ka jingdon jong ki agent kiba pyrshang ban pynbieit ïa ngi da kumtai. Lymda dei ba ngi sngew ban ai khublei ïa kita ki agent kiba la wan pyntip, lym kumta ngim lah ban tip ba ka don kaba kum kata. Haba ki pyrshang ban wan kren ïa ngi bad 10 tarik ki wan kren ïa ngi, 11 tarik ngi la ai jingthoh sha u syiem. Bad haba ïakynduh u syiem lei, kumba nga ong mynne mynne ki nongïalam ba mynne, ngi kynduh u syiem, ngi la pyrshang ban, ngi la kren na ka lynti office syiem, kam dei da kata. Hynrei ngi da leit, ngi da kren, ngi da kyrpad ïa u syiem ban ong ban weng ïa kane ka rai, ïa kane ka jingthmu, ïa kata ka jingphah shithi jong u ban ong ban leit pdiang kata ka tem shipai. Hynrei u syiem um shym la sngap haba dei ba kata ka bynta. Bad nga sngew ban ong ba hadien kaba ngi la sngewthuh ba u syiem u sngap, ngim banse ban buh da ka jingthoh hapoh District Council, ban buh da ka jingthoh hapoh jong ka office DC, ha kaba ha ka 13 tarik, na ka liang jong u SDO Civil jong ka Ranikor u la ai da ka shithi sha u Syiem ban ong ba la pynsangeh shuwa shipor. Te na ka liang jong ngi pat, ka jingkwah jong ngi pat ka long simple bad kata ka long ba ym dei ka jingsangeh kaba shipor, hynrei ngi kwah ba dei ban weng noh syndon. Ngi kwah ba ki dkhot jong ka Executive Dorbar jong ka Dorbar Hima Maharam, Executive Dorbar Hima Maharam, ki dei ban weng noh ïa kata ka shithi ba leit tyrwa u Syiem ha ka 6 tarik jong u bnai June. Ba ka Dorbar Hima, ki myntri ki lyngdoh na ki shnong bad ki kur kiba pher bapher, ki dei ban shim ïa ka rai, ki dei ban pynbor ïa u Syiem ba lada kim dei kiba ïadon kti lang, ki dei ban pynbor ïa u Syiem ban ong ba dei ban weng noh ïa kane ka shithi. Namar ki jingpynshai baroh ba um ai, ki jingpynshai baroh ba um don kaba kum kata, kynmaw ka 6 tarik bad ka shithi ka 6 tarik ba u la phah bad ka kdew shai ba na ka liang jong u Syiem ryngkat bad uwei pa uwei u myntri jong ki Hima Maharam, ryngkat bad uwei pa uwei u lyngdoh jong ki Hima Maharam, ki pdiang sngewbha kata ka ktien shipai. Ngim kwah ban ïakren tang na sla, ngim kwah ban ïakren tang ka ktien, hynrei kaei kaba ngi kwah ban ïa pynshong nongrim pat ka long lyngba kane ka jingthoh ïa kaba u Syiem u la tyrwa ha ka kyrteng, lada ym dei wat la don kti lang ki myntri ne ki lyngdoh ruh, u Syiem u la tyrwa ha ka kyrteng jong ka Dorbar Hima, ha ka kyrteng jong uwei pa uwei myntri kaba kynthup ruh i myntri na ka shnong Rangthong ba la pdiang ïa kata ka rai. Te lada kata kaba ka jingthoh jong u Syiem ka dei ba ka, nga sngew ka dei ka kamram jong ki myntri shnong, ka dei kamram ka jong uwei pa uwei ki lyngdoh ba kin kren haba dei kane. Namar kane ka mih ka jingkhih na paidbah na kylleng ki jaka. Bad kane hi kaba ktah madiang. Ha jingshisha ngim mut ban ktah madiang ïa no no. Hynrei kane ka shithi ka pynktah madiang ïa kita ki briew kiba ong ïa ngi ba ngi pynthoh bria ïa no no. U Syiem u ong, u Syiem bad ka Dorbar Hima, Dorbar Hima myntri bad kiwei kiwei. Te lada kita ki myntri ki mut ruh kita shithi ka long ba kane ka shithi kaba ktah madiang na bynta jong phi. Ngim ïa don daw, ngim wan hangne ban pynkhih shnong ïa no no, ngim wan hangne na bynta ban pynshai lane ban ïalap ban ong ba to ngin ïakhun pyrshah ïa uta uta. Hynrei ngi wan hangne na bynta ban pynshai ïa ki jingshisha bad ngi sngew ban ong ba mynta ka dang biang ka por ba ki nongïalam ki jong ngi, ki myntri shnong ki jong ngi, kiba ju don ha syndah jong ngi na ka por sha ka por, kiba hoi ka jingtreikam teng teng ïa tyngkhuh, teng teng ïa kyrshan lang iwei iwei. Hynrei kata ka long mynta ka jingbha. Kita ki myntri shnong kiba long ki rangbah, ki nongïalam ki jong ngi, nga ngeit ba ki sngewthuh ïa kata. Bad ka jingktah madiang hi ka long ba kane ka shithi ka 6 tarik, kata ka ban ktah madiang na bynta jong phi, kata kaba pynjah burom na bynta jong phi. Bad nga sngew ban ong ba lada kata ka la ktah ïa phi, ïa ka shnong, ïa ka ïing ka sem bad kumta ter ter, ka dei kamram jong phi bad ban leit ong ha u Syiem ba ban weng noh ïa kane ka shithi kaba la pynthoh bria na ka bynta jong phi hi baroh kawei. Ba ngi leit ïakynduh u ong kumno, 28 tarik, ta 28 tarik ïa shim rai, ngam tip ka ïakren kumno, ka dei ka rai jong u Syiem marwei ne jong no. U ong ba bun ki jaka kiba lait hapoh Hima Maharam. U don uwei u paralok jong nga napoh thaiñ Border, u dang shu ïoh lok. Haba u dang shu ïoh lok, u ong ba da long na ngi dei pan jaka noh lane la thaiñ chi, lane la thaiñ chi. Long chi spah re, katno jaka ka em, lano chin pan. Ta u ong hana ba te bu choh re, bad da choh wa ha ka dor burom. Ki em ki ong thoh ha sha chin sa ïakren, chin sa pynbeit, ki em ki ong thoh ba teng teng ka long ba plie dukan, plie ha Border, hap su ka dor burom. U khon hajar hap su dor burom. Ka en kawei shithi lai hap su duh 30 hajar shi snem. Te lehnoh kin dih chong leh sah, lehnoh kin dih sdang ïa business. Bad nga sapkan, ar chiew chi pyrkhat ba o em khasew re mynta sah siew. Ong ba lehnoh hi slai sah bon da iwei iwei jabru re, khasew ki dih re. Hynrei da la sapkan mynno ka long kin dih lehnoh te bai pata su ñiap re. Dih sdang business su ka dor ka buheh. Kata ka ïung jia hapoh jong ka Hima Maharam. Bad phi ji dan ba ki bun ki bru. kiba dei na ki jaitbynriew bapher bapher. Bad haba dei ba ka term sipai, ka term sipai ngan ïathuh ïa phi. Ki ong hana ba kin, ki ong hana ba ban ïada pud u sam. Ka ïa kaba phin sap kam, kan ka shithi sipai wa kaba ong ba mut shift noh ïa ki sipai na bapher bapher ban dih formula. Lada ngi chir ha ka synshar khadar, ong no, chir Nongthymmai, chir Happy Valley, Bon Dkhar. Ngan ong mynta 2 ngut dkhar bad parui ngut, o 2000 ngut sipai bad parui 4000. Sa bad khon bad kata mut ba ma multiply da hynta kan wan. Bad da sa lem lem nam. Ngan bulong Happy Valley kumut ba pyrshang ban rung sa bo la tan. Bad dei kine ki ban synshar chi la step la step. Kata ka dei bynta. Bad kaba ar kaba ta Executive Dorbar nga tip u Syiem ne ki rai lang Executive Dorbar ne kren ki ong ba ïong ne ong hana ba Ki la pyrshang ban ai ka jaka hapoh Mawpait na ka bynta ban buh ïa kane kajuh kaba dei ka jaka shong jaka sah jong ki sipai lane kata ka unit headquarter. Ha kitu ki por ka la don ka jingïalang hapoh Rangthong bad ym dei tang kata, ym dei tang kino Rangthong. Nga dei ka jingsupport lang, ka jingkyrshan lang jong kiwei kiwei ki shnong. Lehse mynta sipai ym wad shuh shapoh Formula, hynrei la dep tei ïa ka unit headquarter hangtei hapoh Mawpait. Te mynta nga sa ban ong ba ka dei ka kamram pat jong uwei pa uwei nongshong shnong uba don kajuh ka jingsngewkhia. Nga sngewbha ba kynmaw ki por ba ki nong Rangthong ki bun ki la mih. Bad ym dei na Rangthong, kiba na kiwei shnong ruh ki ïa mih nangta ban pynkyrshan ïa kata, ïa kita ki nong Rangthong. Te nga sngew ban ong ba ka dei ka bynta jong ki nongshong shnong, jong uwei pa uwei nongshong shnong, kin thup ki nongïalam shnong jong ka shnong Rangthong ba kin peit lem ïa ba dei ba kane ka mat, haba dei ba kane ka bynta, bad haba dei ba kane ka jingthmu jong u Syiem. Ngam kwah ban kren ïa kaei kaei kaba ban kren khluit lane ban kren kynthoh ïano ïano khlem kino kino ki daw ba biang. Hynrei ha kane ka por nga kwah ban wanrah ïa ki jingshisha. Nga kwah ban biang ïa ki jingshisha kumba la kdew da ki samla nongïalam kiba dang shu dep kren ha khmat jong nga. Hooid, ngi la ïoh ïa kane ka jingthoh. Ngi la ïoh ïa kane ka jingthoh ban sngewthuh ba ki executive committee lane ki members jong ka executive dorbar ruh ki ma maharam ruh ki pynshai ngi kumjuh. Ïa sngew mynne na ka liang jong i Myntri jong ka shnong Rangthong ruh u pynshai kumjuh. Bad ha kane ka jingpynshai, hooid, la ong ba kane ka jingpynshai kumba kren Myntri shnong mynne u ong ba ka dei tang ka dorbar pyllun jong ka hima kaba don ka bor ba rai ba dei ban ai na kyntait ïa ka jingpan jaka jong ka sorkar ha lane ki sipai hapoh ka Raid Balat Ranikor. Ka dei tang ka dorbar pyllun hano kaba lah ban ai jaka. Hynrei nga ong ïa phi ba ha ka 6 tarik, kumba ong mynne, ka 6 tarik jong u bnai June, u Syiem sop sop, katkum ba nga sngewthuh mynta. Hooid, mynshuwa ngi pyrkhat lehse ba la ïadon ka jingtiplang. Hynrei nang leh pyrshang ba dei confirm, ba dei kynduh markhmat, ba dei kynduh ruh i Myntri. Kan no ba ong ba na ka mynta ban ki samla kiba, ba kin ïoh kam, ïoh kam ïoh jam ki samla jong ka hima maharam. Ma dei ar ngkor kum khat outpost ma dei kalaw ka nungut ken di dkhar mynchok kam. Em dei khon wei. Phin dih Happy Valley, phin dih Upper Shillong, ka nungut ita mynchok kam, em dei khon wei. Kita baroh ki dei tad ki ïong pyrshang ban pyndih. Bad nga la ong mynta, kaei kaba pynkhong ïa shi ka long. Namar ba ong i samla, ki dang dih kren pyrkhat ban ong, ka da en u mut ïa hima ka mut hai kren hai pynbeit lem no. Lada ka en kaba kata kaba pyrshang ban thied im im peit peit da ka pisa ka mut ba hato kata ka dei ka jingmut kaba bha ne ka jingmut kaba sniew. Te ha kane ka por mynta nga khot nga wer ïa i paidbah jong ka shnong ïa baroh kawei ba kin ïa pyrkhat lem ha kane ka bynta. Kin long kiba la kloi ban mih shakhmat mynta kane ka bynta. Hooid, ki jingpynshai ki lah ban kren da kumne da kumtai. Hynrei ngi pynshong nongrim na ki jingthoh kiba ngi ïoh. Ba lada ong ki jingthoh ka thok ruh, ngi wan da ka RTI, bad kata ka RTI, kano kano ka copy ba ïoh lyngba RTI, ka dei ka certified copy, ki ong, ïa kaba ka lah ban cheng na no no wa. Kaba lah ban thok re lano lano wa.